Kane ka dei ka Batesi TV. Hynne ka sngi ki paidbah lem bad ki khynnah skul ha ryngkat ki placard bad ki lama ïong ki la ïatur puk sha ka dukan jong ka Kong Ami, kaba dei ka dukan die kiad ha ka shnong Mawmaram, ha kaba kane ka kong ka la ong ba ka la shu ïoh NOC na kawei ka shnong bad buh dukan pat ha Mawmaram, bad dei halor kane ba na ka liang ka shnong ka pyrshah jur ïa katei ka dukan. Haba ïakren bad u Rangbah Shnong ka Mawmaram, u Bah Sherborlang L Mawlong, u la ïathuh ha ka kynhun jong ka Batesi ïa ki jingjia kiba la jia ha katei ka shnong. Ai la ban kren ma ngi sorkar, ngi khlem wan hangne ban wan mynta ban ïa thom bor pisa. Phi lah ban ïaleh pisa ïa ngi sorkar. Phi wat pyndom jai jai. Phi wat kren pyndom ïa paidbah jai jai. To ai ngin kren noh kine ki briew sorkar. Ngin kren briew sorkar. Bad ka kum ka order ba phah na poh sorkar, te ka documents na baroh khoit issue, ba kane ka issue ka plain ka hadien jong ka 4 snem mo. Hadien nangta ka sorkar ka ai order ïa ki ba kin back shadien mo. Ba phah. Mo, ba phah. Hadien ba la phah ïa kane, te ki la dep pyndep ïa ka rukom ba kin leh. Te ka rukom ka license ba ka biang, ka biang lut, la check naduh DC, SP, la phah lut. Te ka phei ruh rangbah shnong nga tharai phi sngewthuh ïa kata. Te ai lad ïa ka dukan kan ïaid shuwa. Ïa kata ngim ong ban ym leh, te nga ïakren bad ine i rangbah shnong, te ai lad bad ine peit ine ïakren bad u DC. Khnang ba i long ban khang noh ïa kata te, to, te shong pat. Nga ngam lah. Liang jong uta u pud u sam jong phi bad de ki long ki na ka liang jong ki sordar ki don hangne. Ki la ïa tip hi ma ki. Te na ka liang jong i sordar Sohphoh Pyrton i ong ba kane ka jaka ka hap poh Sohphoh Pyrton. Te na ka liang jong Ka don shatai, ka Pyrton ka don shatai. shah kmie. Phi bud ban plie ïa dukan, phi la ïoh order ban plie ïa dukan. Em, long ka kot jingthoh te order ban plie ïa dukan. Hooid. Te mano ba ai jingbit ban plie ïa dukan? Te la wan i sir. Okay, i sir. Sir ong plie noh, ong plie noh. Okay, to. Te office ne biang. Ne. Ya? Na ka liang jong ngi, ngi plie ïa ka namar ba haba ngi check ïa ki kot ki sla ki biang lut na dong sha dong. Nalor kata ruh nga la dep ïa consult bad ki senior officer jong ngi, ki SP. Te ki na ka liang SP ruh la ai, la ong ïa nga ban plie beit ïa kane ka wine store. Na kata daw ngi wan ha kane ka sngi na kata ban ong ïa ki. Thoh ïa im don, ban shu ong da ktien. Phi lah ban batai khyndiat halor ba ïadei bad kane ka. Hooid, Bah, halor kane ka jingshisha nga kynmaw ba ka don kane ka ruh ka ram. Ar bnai mynshuwa na Bangla ka dei 8 tarik August. La khang la shu pyntip da ki dkhot shnong ba ka dang don hapdeng jingkyrduh kyrram. La khang shuwa. Hadien ka shi bnai tam la plie biang. Te nga ha tu ka por ngam don shnong, don Shillong. Ki paid na shnong ka la hiar kumne hi. Na ka liang jong nga ruh ngam shym la leh sting. Nga shim khia. Nga la ïakynduh ïa u Lyngdoh ban pynbeit ïa u pud u sam. Hadien nga la ïakynduh ïa u DC. Te bad ka trai wine store ruh. Hapdeng jingtip briew tip Blei ngi la pynbeit, ngi la kren ïa kane ba to ngin ïa pynbeit da ba jai jai. La ka dei ban buh lane ka dei ban weng. Te na ka liang jong nga ruh la shim khia, nga isynei namar ba kane ka kong la shu khang. Ka jinglut ne kaba bun. Tang ba kaba sngewnguh ba dei halor jingpynbeit 22 tarik jong une u bnai September. Dang shu nga bad nga. Ba kren baroh ngut i ba ngan pynbeit shuwa. Kaba sngewnguh ka long ba ha ka 28 tarik da kane ka trai wine store Kong M John Mylliem u long. Ïa nga u Sordar bad ka Lang Jasap la ai ka FIR sha ka office jong u SP. Na ka liang u SP u la pathai u OC jong Sohiong outpost bad khot ïa nga. Ngi leit bad katto katne ngut ki rangbah. Nangta na ka liang jong u police outpost la phah ïa nga shapoh SP. Na ka liang jong u SP ngi la kren, u ong ba kum ka FIR dei ma nga bad u Sordar jong ka Lang Jasap ba ngi pyndik ïa ka thied, ïa ka dei ka thied jong une u wine store. Hynrei ym dei ma nga. Bishar ma phi paidbah. Ïa mih paidbah ne pha khang tala ma nga lane khang mano re. Pait kynpum kane kumba phi kumba long mynta. Te plus kata ngi la ïakynduh DC, ngi la ïakynduh. Nga sngew kynkhlieh. Namar nga kum nongïalam shnong nga kwah ba ka shnong don ha ka suk ka saiñ. Shnong ka thaw. Ngam kwah ban peit madong iwei iwei, kren kdew kti iwei iwei. Namar shnong ka thaw teng teng ngi kynduh u khun bad ka kmie, u kpa bad u pyrsa. Namar ba ka rung mih namar balei bym biang pud sam. Don u kpa u nongkhang, u khun shong shnong shuwei u pyrsa. Uwei u kyrshan, uwei u pyrsa. Long kumta. Te halor ita ruh nga la pyrkhat ma nga bad ki rangbah jong ka shnong. Ngi la leit ïakynduh ïa u Home Minister ha kajuh ka por kum u MLA jong ngi. Ngi la ïatai shane, ngi la ïathir bha ïa kane ka kam. U la kular ba ngan shim khia ba ngin pynbeit shuwa ïa kane ka ruh ka ram. Ha ka sngi ba bud ngim shym la shongthait. Ngi la leit kynduh biang DC. Na ka liang DC ruh u ong ngan phone shuwa ïa u SP, ngan khot Lyngdoh ïa mynta shi taïew. Ngan ïa khang shuwa, ngan pynbeit shuwa. Kaei kaba rai na jingpynbeit ngin sa peit hangta. Kaba sngewnguh ba dei don ba phone ïa nga mynnin, ki ong mynnin ka wine store kan plie mynta. Ngam bna ïa kata baroh khoit. Nga kren bad katto katne ngut rangbah, ngi ong to ïa ngin ïa shah ban peit ba kan plie namar ba kiba ki bor jong ka aiñ ki ong ba ki documents ki biang. Hynrei u nongshong shnong u ong pynban ïa nga kumno, phi la ïoh mluh imat. Ba baroh kata phi mih la pyrshah pyrshah mynta phi ong ban plie. Ka mut la phi mon shnong ïa phi lei lei te ym long te ym long. Mar kumne kiei kiei ba la jia ha Mawmaram la bun sien phi. Dam don lang rangbah shnong te mut. Sa ïoh tara da ka liang jong nga ngan ong kumno kan. La nga da ngan wan ruh ym long, la ngan jah ruh ym long. To haba ngi kylli pat mynta ïa u Sordar jong ka Sohphoh Pyrton ne. Te u ong na ba ka dei ka jaka jong ka Sohphoh Pyrton. Haba ïadei kata kaei ka phi ban. Oh, nga don ong ïa halor kata. Ka jing kane baroh khoit ka dei shnong Mawmaram. Naduh ki por hyndai hynthai, naduh ki por jingmih jong nga. Lehse mynta ong naduh ki por jingmih, jingmih, jingmih jong nga ruh. Ngan nud ban kren ïa kata. Ngan ïa kata kren ïa phang pdeng namar ba nyngkong don ka Sohphoh Pyrton. Oh, ka, sorry, nyngkong don ka Mawmaram. Halor jong kane don shipang ka mon nangne na nga dei ka Klang Jasap. Shadien 1 kilometer shiteng nangne ka dei ka Sohphoh Pyrton. Te katkum ka jingïoh jong kata ka sanad Sohphoh Pyrton, Katkum kata ka NOC ba ki ai, ki ai na Sohphoh Pyrton. Kaba sngewnguh long ïa ka town institute ba wan buh Mawmaram. Ba dei halor kata nongrim kaba pait na shu shnong jong Mawmaram. Ïa ki lada ïa dei ka institute la buh Sohphoh Pyrton kumba ïoh na certificate. Ym don complain ei ei. Te hooid na ka liang jong u lah ban ong kane dei jaka jong u, ka dei sha jaka u. Tang ba u dei u rangbah shnong, sordar shnong sha Sohphoh Pyrton. Tang ba u don jaka hangne. Tang ba u don jaka hangne um lah phi ban ong ba kane ruh dei Sohphoh. Te lah ban ong ba te sha kata ruh kylli ma phi pat na sha shnong kan. Hato kane station Mawmaram dei Sohphoh Pyrton dei ka Mawmaram ne. Tang ba biang ïa kane ban ong Sohphoh ka dei kane. Ka mut kane ka wine store mynta ka hap hapoh Mawmaram. Ka ïoh NOC na Sohphoh Pyrton, hooid. Tang ba u trai ba NOC ba dei u don jaka hangne u wan buh hangne kan. Te na liang shnong kim shah. Don Mawmaram don hangne jan ne kan. Kane ka dei ka Batesi TV.